Haga jing lekai ICC Cricket World Cup Arajar Arpeula pereng ke Bangladesh Persia ke New Zealand. Haga ni jing lekai ke New Zealand kadang peteng bon Korea ke 6 job hadin bagalala ban pelim ya ke Bangladesh da pra weekend. Badleng baga ni jing job ke New Zealand kadang ne akli du jong ke mi ya ken point. Haga jing lekai yakni rung Euro Cup Arajar Arpeusau ke bahap haga grup B ha pereng ke Ireland Persia ya ke Greece. Haba pai shi kana jing lekai ka Greece kala Korea ka 6 job hadin magalala ban pelim ya ka Ireland da Ireland. Ya gini ki argol jong ka Greece la yo ban tep haga minit ka ba arpeu bar haga minit ka ba South Sudan plus South. Haga jing lekai ka ba hap haga group F hapdeng ka Austria Persia ya ka Kenhun Ulukaku ka Belgium. Haba pai shi kana jing lekai ka Belgium galala ban pelim ya ka Austria dan la But ya gini ki lai gol jong ka Belgium la yo ban tep do Dodi Luke Bakio ubal yo ban tep argol haga ni jing lekai ba Lukaku ubal yo ban tep shigol naga bentar ka Belgium bat ka deru ka gol pen job haga ni jing lekai. Haga jing lekai ka bahap haga group B hapring ka Netherlands Persia ya ka ri jong Mbappe ka France. Haba pai shek ni jing lekai ka France kala yo ban pen khi jar nengkong tang haga minit ka bah nyau leng bau player bakan sau jong ka Mbappe. Bat leng bagan ka shigol ka France kala tam haga kela step tai weilanan. Bat haga kela minit kata haga minit ka basan peulai ka France kala yo biang ban tep ya ka gol ka baar bat sai sin ya ka gol la yo biang ban tep tau rang lekai bakan sau jong ka Kylian Mbappe. Bat dei hadu ka minit ka ba pra peulai ka Netherlands kala yo ban tep ya ka shigol leng bau Hartman. Bat hadu bukut ka jing lekai leng ba ki ar gol jong Mbappe ka France kala la ban pelim ya ka Netherlands da ar la ka wei. Haga jing lekai ka bahap haga group J hapreng ka ri jong Ronaldo ka Portugal Persia ka Slovakia. Haba pai shek ka jing lekai ka Portugal kala yo ban khi jar nengkong tang haga minit ka bakhat pra leng bau Ramos. Bat ya ka bol lai rapen bu do Fernandes. Bat haga minit ka ba ar peulai ka Portugal kala yo biang ban tep ya ka gol ka ba ar leng ba ka penalti. Bat ya ka penalti la kenchat do rang lekai ba ken sai jong ka Cristiano Ronaldo. Haga kelamit ka Slovakia kala yo ban tep ya ka gol ka beningkong ka jongka haga ni jing lekai lengba o Hansko. Bat ya ka bola rapen bu do Venice. Henry tang hadin lai minit kata haga minit ka bah nyau peu ar ka Portugal kala yo biang ban tep ya ka gol ka balai. Bat sa isin ya ka gol la yo ban tep biang do Cristiano Ronaldo. Bat dei lengba gini ki ar gol jong Cristiano Ronaldo ka Portugal kala la ban